Kasor Nongstoiñ haka khatnyo trek jilliu haka pormen step kalamat Jingshlei ka bajur hadin ke Jingther u Lapbah u balane labun kenta bat bun kilong ying hapo ke Shillong new Nongstoiñ bat Shillong ti saw kila syakta na kate ke Jingshlei Kaladron ke Jingsha tap ki surok kali bat ke Jingtua kendau haki babun ki benta jong ke West Castles district kabala pentut ya kayat ke ying jong ki pai ba nong let nyong wan. Ki babun kilong ying ki basa harut kawa non ba bat wa non den hapo ka Shillong new Nongstoiñ kila syakta na ke Jingshlei bat kumju ru ki kattu ka nitili ki ying haki benta jong ke Shillong ti saw.